Kong Ïeit. Oi. Ani, ha ïing. Hooid. Ale, ale rung. Ni shaei ki jah kine? Ano, ha ïing, eh. Ni nga la mut ki dang ïa pang ni balei ni ki me wan mih. Ïa khlaiñ ni, ïa long kumno ne? Ïa khlaiñ ni biang ni. Oh, balei phi me wan mih? Ni bun kam ha ïing. Oh, ka daw mo phi me ïoh. Te phi la dep kam dep jam? La dep hi. Te la slem phim ju wan kai shuh ïa dih la shuwa da ka sha. Ngan tiew nga. Em phi em nai ni dang shu dep dih te. Balei kumta? Na shu dep dih mo ko. Ni nga shu lynga te naduh mynne nga shong mei marwei ha ïing. Te ba phi wan phi sha wan te te. Ka ma ni ba ngi leit shong pyngngad no. Oh, hooid, te ni shu shit hi shong ha ïing. Te shit leit kai noh sha ba. Hooid te. Ïa ngi leit kai noh ta te. Ïa. Ngan leit shim ma ka jan. Jan ma. Ïa ta te. Ngan leit kai pyngngad noh shuwa. Ali ngi leit shong kai hangtei ne. Naduh ka sngi em, nga kwah bha ban wan shong kai sha ïing jong phi kong i. Dei i kong kong pat i khlem don. Nga la leit wad sha ïing jong i, i don tang i mei jong i. Te naduh katu ka sngi nga khlem poi shuh sha ïing jong phi. Te shane i kong Rit. Kane kaei naduh ba nga la ïoh kynnoh kitu bah hem. Kam ju kynmaw shuh te i. Ta? Ha. Ïa ei ba sial ta ïa ta sha ta beit. Haba ka dei kumta hi te. Mo. Hooid. Ni haba long em. Ta ei to la biang. Te shane i kong Rit. Sa tang katno ïa ngi. La ka te ïa ngi paralok mo. Ni la thait ei kane ai ba sial ka ju shu ju. Ïa ei ni di sha no. Ïa ta te. Hali tlei te mynta pha ïoh lu samla u ba. Kham don te. Hooid, hooid, lai na em. Hooid, don ïa, ïa leit sha. Ïa, te. Hei, sha kong mai te. Sha dud sha sar. Ai, da sha dud. Nen, nen, nen. Ai, sha dud. Pop, charu, tau ban bad u pursla. Pursla. Te pan kine kan. Nasta ada u pursla. Ei kong Rit. Bam ba ei ka sha ba ei kong kong. Hooid ken. Bam bam kine bam. Da sa dang pan te pan dang. Oh ya. Da dang pan dang kine sa pan ya. Kano kong ka ba sha? Ñiew kong. Ïa na ei. To ïa ei. Balei ba shong marwei haba? Ba don tang marwei ki ba shu thait shong ha ïing shong kai. Ïa shi kong kong pet. Dang leit kai. Ha? Dang leit kai. Ni ïa shu thait tang wan na ba trei ta ka daw. Balei mynta ka miet ba miet kata kata ta ka wan trei. Ba miet te ba nga dang ap bainong ki namar ba sam bainong ïa bun briew te kat ban da ïoh ka pali ban ïoh pisa te ngan sa miet te na ta ka daw ngan sa miet. Te ngan leh kumno namar ba ïoh bainong kumne te nga hap ban leit pynphai shuwa tu pisa jong Bah Ricky. Kumno ni kumne. Sa ai pat hadien kein buh shuwa ïa donkam kumno ha ïing. Bun te ki jingdonkam. Kata ruh ka dei tang ba ka long ba nga pat nga sngew lada ba ngin ïoh ka jingshaniah ka bha ba ngan leit pynphai noh mynta ngi leit ïoh. Da ngi bylla biang da kawei lashai sngi leit bylla biang da nga ïoh biang sha 6 pat te ngi sa pyndonkam ha ïing. Ka bha ngi leit pynphai shuwa jong u hadien habud da ngi donkam da ngi leit pan ruh. Ki dang ai em namar ki ngi siew hok ïa kaba ngi shim. Em. Da ïoh te ai shuwa tang 3000 kein, sa shuwa 2000. Kyrpad ïoh balei mshara. Te nga sa pyrshang kein ïoh ta. Ngan da leit mynta ngan sa shu pyrshang ban ïakren ïoh. Lada long ngan siew shuwa tang ita 3000. Te lada ym long pat te ngan leh kumno lada um shah te khnang ba ngin ïoh jingshaniah te nga hap sngap ïa ka sur ba u ong mo. Te ba nang pynkren te u shah hi em. Ka ngan pyrshang, ngan pyrshang ngan kmie ba ngan pyrshang ban ong ïa u. Te lada u shah te ka long kumta kan. Mo. Te kong kong pyrshah i pat kmie. Dang leit kai. Kat kata ka miet nga na jaka bylla nga la wan. Ka kam pat wan. Na kata por te, pat ki paralok kumno kan wan. Kane ka jingaimon jong phi te kmie te nga te ngam sngewthuh shuh. Te nga shong stang ha phi. Lada phin ong ïa nga ba ngan ong te shong stang ha phi nga te ngan ong shuh kumno. Te ma ngan leit shuwa namar ngan ïoh Bah Ricky ïoh. La kane ka por tharai la don ïing. Ngan wan kham kloi. Ma. Te sa wan kloi. Ngan leit shuwa ngan leit. Pyrshang ban leit siew te pyrshang ban ïakren. Lada u shah te ngan sa siew shuwa te ba duna, lada um shah te hap siew lut ma kmie ma. Pyrshang kein. Ta. Bah Ricky. Bah Ricky. Oi. Phi don ïing? Oi, don ïing. Nga mut ban shu wan mih ïa sha phi shane kein. Oh, oi. Te wan sa wan shuwa. Shong to. Nangta, kumno ki kam ki jam? Ki biang? Ni Bah Ricky, nga dang shu wan na jingbylla mynta. Oi. Ka daw nga sa miet. Nga mut ban wan shi kynduh ïa phi mynne nang kham shai. Oi. Te na ka daw ba katba nga ïoh bainong bai bylla te tang nga kham miet nga ap bainong shuwa. Te nga mut ban wan ai te pisa jong phi Bah Ricky te ma pan phi leh sien ba. Oh, ma phi pan ne? Oi. Te balei ba da ba phin da leh kaki ka dei kane pat? Em namar ba nga sngewbit em Bah Ricky nga nang shu ïoh bainong kumne te long nga kwah ba. Mo, lehse phi ruh phi donkam na kata ka daw. Ka dei hi kata tang ba nga pat te ngam pat sngewbit pat te tang ba jinglong briew te mo ngi hap ban khluk mo long ngi mynta te ban thiah ban dem ban kylla thiah ban kylla dem mo namar ba wei ba dang sah ka ram te. Ba ka don kumta. Ka jia hi ha jinglong. Ka daw ma shu poi ha ïing nga ong ïa phi ba ngan wan noh shu mih noh sha jong phi shiphang kumne. Ngan wan pynphai shuwa te pisa jong phi. Ka dei kata. Te Bah Ricky nga mut ban pan ïa na phi sa kawei ka jingkyrpad pat. Hooid to, to. Kata ka long ba nga mut ban ong kumne namar ba nga shim na phi 5000. Hooid. Te nga mut ban wan ai shuwa ïa phi mynta tang 3000. Te ngan sa wan ai biang pat na nga la ïoh bainong biang ka long ne Bah Ricky. Ym lei lei re ba man ïa kata. Nga dei nga pdiang beit kat ïa kaba phi wan ai. Lada phi wan ai kano kano ruh nga pdiang beit. Lada phi donkam kano kano ruh phi sa wan mih ïa nga kam lei lei re. Oi, Bah Ricky. Ngam don jingsngew re kata. Oi, nga shu kwah ban ong lypa ïa phi namar ba ïoh lehse long, don jingsngew lehse phi don jingsngew te. Kum jinglong briew te ngi donkam hi ban kren shuwa ka ktien, ka ktien kaba shai. Oi, ka ktien kata. Lada ngi la shai ka ktien te long kam da don jingsngew eh, te ba. Ka ktien. Te ka biang Bah Ricky kumta. Ka biang ba man ngam wit re ba man ïa kata. Ai ka ba phi don. Mynta long ngan ai ïa phi ine 3000. Oi. Te ngan sa wan ai biang ïa phi Bah Ricky sa 2000 mo. Hangto ka la don 3000 mo Bah Ricky. Khublei, khublei. Khublei shibun mo. Khublei shibun mo. Ka biang trai mo. Ai la biang Bah Ricky. To mynne lei re sa wan siew phi ïa kaba. Ïa ba sa, dang la ïoh bainong ïa sa ine taïew. Ngan sa wan siew mo Bah Ricky. Te khublei shibun ïa ka burom ba sbun jong phi Bah Ricky. Aman, te ngan tiew shuwa da ka sha mo. Em hi Bah Ricky. Ngan nai dih sha shuh namar ba Nga nang shuwa na battery kumne. Hooid. Te ngan leit sum leit sait shuwa. Oh, lashai ka dei ka sngi U Blei mo. Lashai ka dei sngi U Blei, kein tang ka daw. Te i shait shi pla te long em. Ne ka nang tih pat na. Em, bad la shu thait pat kwah ban sum namar da dep sum la shu jia thait te bad ki. Ka dei kata. Te ngan leit sum leit sait shuwa. Ngan sa ïadih pat lei lei. To kata mo. Ngan dang long chokai biang. Te ngan sa ïadih sha pat bad phi ha ka sngi ba nga wan siew lut ngan tu pisa jong phi 2000. Te ngan sa wan dih sha mo. Te khublei shibun ïa kaba, ïa ka jing. Em, khublei shibun ïa phi kiba ki ba phi la, mo phi la ïarap ïa nga katto hapdeng ka jingeh jingjynjar phi la ïarap ïa nga. Te khublei shibun ïa phi. Khublei nang kyrkhu ïa phi. Te ngan ïaid noh bad ki kata mo. To bad ki kata mo. Ngan ïaid noh mo. Hooid, to, to.